ngap den sobai pi ki parlo ki bisnat ban sngap yakri ka khubor ha ka channel ka jinget khana jingieid chapang u Gavi unongile kai football ba paunam batkas imsat jong ka Spain ka Leonor kane ka dei ka jinget khana ka basotnat bat ka balak ta ya ka donut jong ki briu hak leng ka perthai ka dei ka khana ka palat ya ki put jong ka jinglong sim bat ka jinglong klure le kai ka pan pau ya ka bor jong ka jingsotnat ban ya samlang bat ka jingwat ya ka thong ba ya dei ka kerteng bapura jong une urang le kai pden ba pau jong ka risping ka dei u Pablo Martin Pes Gabira hak ba kila khot i ya u da u Gavi ubadai usamla rangile kai football na Spain ubayele kai kum rangile kai pedeng na kamta ka klub Barcelona bat kumju na kamta ka kanhun yale kai ka Spain latib ya u namar ka jingtbit bakarpang bat ka jing IT lut jong u hakane ka jingle kai football u Gavi ula Q-stat lengba ki kerdan ula klalong uwe na ki rangile kai batwitam haka pateng jong u haba pai sha ka Princes Leonor ka khun rangba jong usim Philip Basau bat ka sim Letizia jong ka Spain kalong ka nongyo pateng ya ka Cat Spain latip yaka nakamta ka jing start ka jing sengrit bat ka jing IT haki kam imlang salang kasim Leonor kaya sam yaka jing ik ka bajiliu yaka football bunsin ka julej shaka jing lekai bat ka aimen sim yaka kunhun jong ka Spain u Gavi bat ka Princes Leonor kila kendu haka por badon ka jing lekai pentna nakamta ka kunhun yalekai jong ka Spain kila penyaso mardor halor ka jing ilang jongki yaka football bat ka jingkwa jongki ban wanra ya ka jingpha ha ka perthai ka jingle kai football kalong ka benta ka pakongsan ha ka jingim jong Gavi bat ka Princes Leonor ka sab jong Gavi hamadan kamla banlen kat ba ka jingi jong ka Princes Leonor ya ka jingle kai football ka pau ha ka jingkrshan barat ba jongka ya ka kanhun yale kai jong ka Spain ka jingi lang jongki ya ka jingle kai football kala penlong ya ka jing songu bat ka jingburom iwe ya iwe pa u Gavi ulaya ro ya ka jing IT lut jong ka Princes Leonor ha ka jingle kai football kat ba ka Princes Leonor kala ro ya ka sap ka bakarpang bat ka jingtubit yale kai jong u Gavi bat ka Princes Leonor kat ba ka football kala pnya so lang yaki ka jinga dai jong Gavi bat ka Princes Leonor kaya syabar jong kamadan kidon ka jingkwa ka biadai ban kata bahaya ka perthai u Gavi udai u ambassador jong ka United Nations Children Fund UNICEF ha ka bu ya site nakam ta ka hok bat ka bha ka miat jong ki khna ha ka leng ka perthai ka Princes Leonor kadon benta shirhem ha ki kam ba pher ki biadai bat ka imlang salang bat ka mariang kentup ya ka jingkershan ya ka pulia puti bat ka jingkentiu ya ka jinglong jingman u Gavi harkat ka Princes Leonor ki penpau ya ki jinglong jong ka jinglong batbit ha ka jinglekai ka jingminot bat ka jingkit kli ha ka imlang salang ki long kin nongmuna nakamta ki samla ha ka leng ka percai ki ba pen i ba ka long ka bala banyo ya ki ki ba kraw kat ba ki dangno sinyang bahasa ka imlang salang u Gavi bat ka Princes Leonor ha ka percai ka bunsin kalapia ka jingat khana syapang u Gavi bat ka Princes Leonor ka aya ka khubor jong ka jingkermen bat ka jingat teli ka pen i ba ki briu na ki jaj bendriu bat ki kerdan jing im ba pher kila ban yawan lang halor ka jing sotnat ka ba ki ya samlang bat ban trei syaka thong ka ba ya dai u Gavi bat ka Princes Leonor kila syiem ya ka donut jong ki briu hak leng jong ka pertai da ka jingat khana ba aimen sim jong ki syapang ka jing sotnat bat ka jing thumu ba ya dai kilong ka jing pensya ya ka bor jong ki jingelekai ya ka jing don kam jong ka jingkit kli hak ka imlang salang bat ya ka jingkerpat ka bane jong ka jingat tali ki jingkli ba jukli syapang ka khana jong Gavi bat ka simsat jong ka Spain kane ka benta ka kren syapang ki jingkli bat ki jing sautu bakla ki ba jukli syapang ka jingat khana u Gavi bat ka simsat jong ka Spain ka jingkli ka bring kong kalong ka ka jingmut jong ka jing ilang jong u Gavi bat ka Princes Leonor ya ka football ka jubab ka bangile yo kalong ka jing ilang jong ki ya ka football kalong kum ka nongrim ka biadai ka ba penroy ya ka jingadai bat ka jingburom iwe pat ka penpau ya ka bor jong ka jingalekai ha ka ba penya solang ya kibriu bat ban penmi ya ka jingkala ka ba pha ka jingkli ka bar kalong kumno ki jingtmu ha ka imlang salang jong u Gavi bat ka Princes Leonor kia dai bat ka jing im football jong ki sashin ka jubab ka bang yo kalong baro arngut u Gavi bat ka Princes Leonor ki itu ya karansan ka ba ka jing im football jong ki ka ai ki pendun kam ya ka jingta jong ki ban ya sai nakam ta ka kam ba kongsan ha ka imlang salang da ka pen i ba kin nongelekai kila ban long kin nongelekai bat kin nongelekai jong ka jingkala ka ba bha syabar jong ka madan ka jinget khana jong u Gavi bat ka Princes Leonor kapan pau ya ka bor pen kala jong ki jing sotanat ban ya samlang bat ka jingdon kam ban penun kam yala ka jong karansan nakam ta ka jingpha jong ka imlang salang shushu ka jinget khana syapang u Gavi bat ka Princes Leonor kadai ka jinget khana syapang ka jing sotanat ka jingtmu bat ka bor jong ki jingbut ban ya samlang ka pen i ya ka jingla jong ki briu shimet klemda king ya ka tandrai ne ka kerdan jong ki ban yawan lang bat ban kata bha ya ka percai ka jing ilang jong ki kalong kum ka jing pen ken mau ba baro ngidon ka benta ban thau ya ka lawe ka ba pha dak ba pediang ya ki sotanat jongi trai na ka benta ki thong ba ya dai
bat penon kam ya kisur jongi nakam ta ka jingba ngila ban penchlu ya kiwei bat banwan ra ya ka jingkala ka bane lakha yo Pablo Martin Pes Gabira laneu Gabi ha ka santari ubrai Agos jong snem arjar sau Halos Palacio Bila Franca Haris Spain Ugabi mentau ladap kat kendai snem karta ukpa jong udai u Pablo Paes bat ka kmi jong kadai ka Gavenin Anasi Ugabi udon ka we ka para kentai ka ba kerteng ka Aura Pes Gabira Ugabi udon ya ka jingjrong ka balong sanpit praensi bat ka jingkhya jong kalong inyo pho kiji katba ya ka Princes Leonor de Bourbon Ortiz lakha ha ka laipoi tarik bunai Oktober jong snem arjarsan bat mental ladap kat prasnem karta bat ukpa jongka udai usim Philip Basau bat ka kmi jongka kadai ka sim Leticia ka Princess Leonor kadon ya ka pra kentai ka bakerteng ka Infanta Sofia Gabi bat ka Princess Leonor kila dai jingmut ba ha ka ba kila don ya ka jingieid lang ya ka jinglikai football na kamta ka Spain bat lengba ka jing trailang ban ik ya ka jinglikai football hari Spain laung ba ka Princess Leonor kala don Croatia Gabi kabamut bakala itnat lane kala show jingieid ya Gabi bat ya ka kala pensya hadin balami ka kubor ha ka jinglikai jongka Euro arjar ar pusau te parlo kane ka jingieid khana syapang Gabi bat ka Princess Leonor ngin sa kendu ha koi pat ka video kublai shibut